Ka sngi kam shym la tyngshaiñ na ka bynta ïa lade. Ki diengsoh kim seisoh na ka bynta ïa lade. Ki syntiew kim phuh itynnad na ka bynta ïa lade. Ka wah kam shym la dih ïa ka um da lade. Haba wat ka mariang ruh ka nang ban im na ka bynta kiwei. Balei te ba ma ngi ki briew ngim lah? Namar ban im na ka bynta kiwei ka dei kaei kaei kaba la buh lypa U Blei. La kha ïa ngi ban ïarap kylliang ïa kiwei. Kam pher la ka eh ka shitom katno katno ruh. Ka jingim ka long kaba bha bad kaba itynnad lada ngi ju don barabor ha ka jingkmen. Bad kaba kham sngewtynnad shuh shuh ka long ba lada kiwei ki kmen namar ba ngi pynkmen ïa ki. Sngewbha share ka video ka jong nga, subscribe ïa ka channel ka jong ngi ba ngin lah ban wanrah shuh shuh ki video kiba ai mynsiem kum kine. Kata shi minit ngin sa ïakynduh pat lashai ha kawei pat ka video. Khublei shibun.